Kajing persang jongki kena samla po kejela ban sengkam ladi kat nangwan kisngi kala nangkiu bat kidon ki ba persang ling bakalun batru ki ba persang kat halai bor ladi tang man penman toy ladi henrei wat ki weiru namar kalongkum galat ai kam ai jam dan patru ki ba persang bat banum pensep ki mar ki bla syaken kum kinyot na ka ba penun kampat hakir kam ba per kani ka kubor ka de lor ko ka samla ka bla pendap ya ka Bachelor of Science in Fashion Designing house name Arjaj Pau na Sikkim Manipal University Badru na NIF Kolkata ya ka diploma kani ka samla ka de ka bla itu keteng kum ka Caroline email da bla bat ka de ka basong basa harinja hadian chisnem bakala pendap ya ka jingpuli kala persang da ka kamla jong bat kala la ban penwan do ki rukam riam ling ba ki jan hakiba bon rukam henrei Hakilai snem ki bla lek kata hadian ka jingwan lenshop ka klam COVID-19 na ka perthayo hi parok kawai bat ka jingyo i kumnu ki jan lingkhot ki ba amla shu ban penun kam ki bakila kella kum kinyot por ki babon ki wanra ya ka jingma ya ka mei maryang ha ka jingyo i chingai ka jongka ba ka jing perkhat ba ka mei maryang kam de ban shakta ni sha penjulor kala persang ban lum mi ki jan lingkhot na ki dukan su jan jongki parlok ki badan han nong ba shlong batru ki dukan ki ba marjan bat ban penan kampat yaki haki bobon rukam kumban chupin kan mau dah ka arpa pratrik urisau arajar pulai ushilong melu la yo pan le kubor lor ke jingyo tam jongki samla puli kentup ki kena school ko West Giant Hills yaki jan haka jingle jongki ban chimbenta ban pun khoi yakwa mentru kabla pelong da district informatic officer NIC West Giant Hills kabakila ong ban naga jingle tam jongki yaki nyut kana ban pun khoi yakwa lalap baki nyut ki ba kitam ki bon ki de ki jan ka ba ki la ong ka long pen ban kum ba jiet jan second hand ha ka jingya linti kum kata ka nong sengkam hala i jong i bor ka lamat bon ki jingye namar kam de ka samla ka badan ka em dei ka ba shuyo jingkar shan ne yeng bat ki ba e ba thon ka la pat ban wan ra ka jingkala bat ka bla long shisha ka jingmen toy kumta mariyo jingte balor ka jingdon kum kini ki samla ki badan ru ka jing perkhat ya ka me maryang haringkat ka jingmut ka bakidon bakin yo ban kamai da ka hok ban emjak po kala pelong ya ka kunhun uslong mil ban lek kendo ya kani ka samla ka baburu ya ka dukan jongka ka badan harinja ka bakala ai kerteng serphang khnang ban khamshai halor ka jing angnu jongka na ka ege jing puli ka baladep ban pentubet bat ka eipat ka bakadang perkhat ban le hakipor ki ban sawan Carol phila bani thu ni ke ke pelong ni phi ban khat ta kani kalenti ban lum ni kini ki jan ni khat tia ka por ba ngala stang ban su chan ban chim orders kumto neki brio neki customers tia ka zdang ban lang kani ka kini ki jan ling khat ken ki batam nang ki tu ki jan ki sapti ki bangala su tia hadian nang tu na shamba ngam dan ta kamen siam bangan chuberat kita ki jan namar nga shamba ki danglong ban pendon kam ya bangin su thama yaki bangin pen kelapat yaki shaki wei pat ki items bangin dangla ban pendon kam ken phila bani thu ni to snem mayu pat stang ni kini banyo i bakita ki jan ni khat komo phi long ba phi long try jong ni kan kunju koi ni kita ki fashion designer kita ki jan ni khat dangla ban pendon kam nga so jan kumpa lies nam aa pang shim orders na ki brio kum to ken te hadian nong to ki danglang te ngam dan ka shu ban bo yaki she ru te ban
berat rongai ilek no te kalong artat ka kalong kabut jingma artat ya kamariang ka pen isi kan ya kamariang ro Sinem yu long ba pi sedang ya kita kam ka jong pi pat ande adu kan sinem pat ki pa sedang ba mi ya ki jonong kam mi ki jani ko bala ba ma kam hadian ningkong ngare buat dukan halai mkrama kata ketika first business jong bang sedang ban sok jani ki brio dia hadian nanto hadian laisnam dia sange shwa hante dia hadian nang tu dia ngapet ngai bekila langbun tegi jaling khon tengah persang banyak kum ke project kan ke project manga lehi persang hi kan tengah zang ningkong deki cushion covers kumne tinang tu ski sapti ngakwa ban persang pet dang ngidang la na em ban pen wandur yaki tu ki janing khon ski sapti kan ti kumta tu menta ka mi kumne pila ju penya yo ne mi ki mat ba pila pen wandur in ba jong ki kumno ka long ka yo lada pila penya yo ya ke pamenta tengah dang sedang menta fi dang dap sisna mi dang dap sisna mentang ni dia kiba dang yo ngampat advertise bah hiru ya ke brand na jong menta dia tamang kidon ki perlok ki balawan pet kum tu ti ki la ishim ki ong internet ki ong be pair ti ki shim dia tu pinang nakano kalenti pat ko ba ki kiu pat ka yo ko pinang ma ki ko ki jan khat ti bon ma da pio order sen de bon ni ko ba pi tong ba ko ban pen sa de ki na ma ko ke lat ko ma tum jat ki ni ma ya dia ki jannya ki bangishna ki long ki mi ki baper ta ki balong unik mo ki ong te ngimla shu hiru ban pen mi ki jo bangin le mass production ki ngimla te tangkat itu bangidan tangkat tahi ngile Nama kini kita lingkap nanti kimde na kawai ka ban shong no kabran ngani ban on pejajan nanti kipun pejajan bon te kumno pat atau kasok ne ka jenjar hawa piso ikini jan ko ningkong shwa por bingin alik lum kum to ki wei ki dukan ki perlok ki besok chan ni ha banjit nomor pa ki don ki ba ki bakhya ki don ki jong ki basting ki don ki jong te ki don ki jong ki properties kan tingi ha banjit ba tikum kini ki bangi thap hapo bingin staffing rung ha banjit ki basting kenapa kanom khya te ka cushion kemur kini kamde kam ka paso kamde so mula dari banso tang kawai ka cushion ban pendap jan cushion pion ban abjit segege di kadno ka bampo kumbat san tali ki cushions te to stayo sansni ha tinaki ni ki jaka pat ki bak chulik kan dom ki jan kap shipper ngala sedang ngali shim na po khandai lat dekan kini ki dorji kan ki ba so jan kum to dia nang ta perder jong ki we ki perlok ki banga itu ki baya so jan lang dia sebab ki jong la jong dia kum ta he ngadang sedang banda
piang niam kitiar ya kaban penhe ya kini ke business ko jampi but kini ki bayar apa feel ani ki ba don hapo jampi kisham kumlo hatu ka sup ani kisham ka jinjar ani bede ba kini kam kalong kabajanjar hi number ba ngim don ki machines te kamtam kini ki machines ki ba teliat shredders ma kini ki janin khot kam ni le ki kiti ni khap ki khanchi ni persang hi man khap kan diat mana kasni te kasimpor hang ta ndre te lalangi don te ki machines ki te ka stat kan ka kam mungkin ka sabti ko dan ajan senda jampi atai kamno ka bampo na da pendap ka kani te kala bampo ko sao san snami ngala le kani Sausan senang ki bampo. hai Tila ada devan atau laju don nempat puan pej ini don pej ka lani ban. Ada kita ada di teng ni yang kini. kini tengam padam nama ki long ki basimpor bat kila long exclusive kan tekin kamno try la da hiaban bu to le ka kila rampi kini te kila hap na pion sausan sen hai bampo minta pa na bangi hai pa ya kam baro koi ka ba try kam tam wa kila bon kita ki fashion designer pio I ba pila ban to em ya da de pa to nang la ban ai kam ni ki bai lada ngayai bet hakane garanti ke bangal ajit ngam shim orders su kumtu kumba shim ki wei ken ki brio ngala sange ya kata ngasu shim ar lai teli kumtu kan ba ngaso ya ham te tamang ngaso dei ba kan kani garanti ke ba ubli ru ula pen I kan ya ngade ban shim ya kan ya kan te hatu pila jumi kmat ne miskin ni ke insan ni joy ki jan kita ki beauty pageant yani ki modeling show that ya ngam pacu shim bayo ekalat peni kum kini ki jing trekam ki jung piling bagi ni jadi kan pilang em balak lo hai tementa malar ngi pe ki mar ki papi dan ngi I kum plan zaman so ekini ki cushion ki bai ki ban ya hab Christmas ka ban sawan ro hai cái chừng tập khát cái trong phi cái phi lệ cái này là cái ta bằng cái ý cái về ba cái này cái về này cái ta cái ba như lạ bằng bộ này là sao hai te yakini ngale number ba nga shakhon banbo stall kini ki pop up sales ki jong I perlok ken jong I khot bangan participate te yang super sang ti yang persang le kini Christmas theme kum ta tanga persang te kini barakhat kini ki janin khat sunda kan te bun hi ngam don kam thi chu ki kini ki jing don kam ban ne ki ale lo ki janin khat sudah barak Lado kata kan long nado khan ru tereng ado khat pra tereng hapo all saints hall like na kini ki jan ki ba ni ba pi bol ki kiar ba ni ba lashna ki ni ba ki base products ki ban on ki kiar la tempat hai ke pat ki ni ke ka ba mano bashna ro den ki na hai ngasna hi manga tengah super sang kini ro ko pet ken kata ka talent la jong ma ro kan no ka yar te nga persang tiki bun hi ki taki items ki banga use sang te ro ki dei kita ki bagi on ki biodegradable items te kini ki jog te ki water bottles tu use and throw gitu nga persang le ni gitu kan
berakhan kita ki asnana kini ki water bottles kan. Ini rudi sopro. Ini itu telai jong snapkor. Kini rudi ki bangat hit nasani dan iwe miit iba syong hapo lem kra. Ide kini dak isnam ki bane kini ki jentung. Kita kilang kunjung. Ha, kilang kunjung tu mungkin supaya tang ki design ni. Ini pisnar kita kita. Ini kidi yang nyut kumto. Dena dena sepo ngaliat daka ngikut cardboard. Tinggal rodi sopro. Pihak banta. Ni tak. Dia kini taki cushions bersna nak kini ki jalung khat. Ini ingin sabu bandi apa All Saints Hall. Kini di Christmas themes, kini te general themes. Te kuntai. Ini kita frog not belum. Yang cushion apa? Yang terakhir itu so nak So design kumto kat bami. तो बताइए पंगने बड़ी का बम्पर तस्नेम के लोग बा साउथ तस्नेम हलो kan bumper itu kata-kata. Kasimpur nomor ba ngamlek kerki ngaap bandayo shwan kita ki jan ki bangalit lum ken. Dia kana mangalum dan kam thiek ken ka thmai. Dia kini ro ki di bangal adon lupa kini ki beats. Nomor apa banga budukan halem kra. Ngajum melian ban thiet kini man la kapor. Dia kila sulang ken kini ro. Tengok kan man pendam kam nak kan ni kan. Kini kisah pitan setiap kini bat kini bahapa jalan kot. Kini jalan kot ni hoi. Tengah kapswan tu ngasut. Tu mesin kini sapun wandur. Setiap punya ada mesin kini dia. Kita mangi nak su handwork lut kan berakhan. Tu kasim Scam. scam.